ka jingdon ka jingetli hapadeng kin nong shong snong bat kin nong elam snong ka de ka bodon kamtam ha ka emlang salang knang ba ki kam ki jam ki bai de bat ka roi ka par ha ka no ka snong kin yai pe yaranti klem da don kinu ki jing penthon ka dor bar snong lai kor dong mauri nong lom ha ka arfat rek lu ber al jar pusan klayo ban ple pai ba ya ka ying snong jongka bat ka ba kham sngu tanat ban yo sngo ka long ba ya ka ne ka ying dor bar la ban ple leng ba ka jingno sniang kin nong shong snong bat ka jingla jong kin lam snong ban kan show ya ka pisa hadu ba kin tala ban pen long ya ka ne ka jing thumu ya ka ne ka ying snong lawan ban ple pai ba do ba arden mila ba semoy amali ka voice of the people party VPP namanong krem constituency kumu kongsan harangkat ka jenon lang uba prokli kharsi rangba snong ka lai kor mauri uba rap bor mauri rangba dong uba khamti khar ko ngor secretary dong ka kong di khar ko ngor kapla ai sngo bha ya ka chaka bante ya ka ni ka ying snong na lor ki wei ya ka ni ka ying las dang bante na du banai lebe jong snam arjar pusaw ha ka jinglut ka bla kot saulak arpo ja tingka bat lala ban pendep hau banai lebe jong news nam haba a jingkran ha ka ni ka jelang ba arden ulong ba bun sin ki nongelam snong ki juduna pisa ban le ya ka nu ka kam henre lengba ka jingla ban kan show pisa ki nongelam snong ka pen i ya ka nuksa ka ba bahatam dak ba pen pau balada nang ban kan show pisa kan wanra ya ka jingkala omtang ha ki snong ki thau henre ha ka jala bro ka wei kadon ka khubor ka ba kerpang ka ba ngasore ban ai ha ka ni ka por magata ka long ka jing ai khuble ka ba kerpang yakini ki nongelam dong nadu urang ba dong secretary jaga dong mau barap ba khamti ba kiwei pat kibala long ka nuksa ka ba bha ngala bano baling ong ba kilong ka nuksa ka ba bha namar ba kum kinogelam pat ba bunsin hi ni ji osno tang ka jing ut mo ka jing wan ut shengi na gidong kishnong gi ba pher ya ka jing duna pisa ya ka jing bamdon pisa ya ka jing bamla ban le yei tenrei kini ka dong ka lapet i ka nuksa ka ba bhatam pi haba ka don ka rukom trikam ka ba bet ka don ka rukom trikam ka ba shimkhia kamchudan ka tha ka jing kurdu pisa lani ka jing bamdon pisa kishno te kani ka sakhi anta ka step ka sakhi shai ba lala ka dong lani ka shnong kinang ban penen kam ya ka pisa mo ya ka fon ka ba ki jiyo ban lum ban lang kanu ka shnong kanum don ka jing kurdu pisa nganong ipi kila ban le shibon ge ban peniang kat kani ga yeng dong ba office dong tangna ka dong kam dei ka bas ka kam ka ba ka barit lani ka kam ka ba sting ngala banong lani ka kamba ngala banong ipi kani ka nuksa lani nginang ban kin show lani nginang ban peniang kani kam dei tangi ka dong kani ka dei wat ya ka shnong bahkan num dei tangi ka shnong kan dei wat ya ka jelahi bro koi lada kum nung nginang kum kinong sinshar ban lum ban lang ban tingkai ban penen kam ya ka pisah ka rukom ka bopiang ngini i ya ka jimatoy bakanwan ha ka shnong ka thau bat ha ka ni ka jela ka jing te nama tang ai khubli ka pang ye phi mo philapin i shisha ka nuksa ka ba bha du kata da ka ba philala ban peniang kat ye ka ni kala sa jingan mau ba ka por ka jong phi baro kan thuplang i gini mo ki riurang ba philala ban peniang ye ka ni ka yeng dong ban ngenge ba lada pinang beteng ha ka kam shakri dong pinang la ban le ki kam ge ba bha ban andra ka por ka poi ba phila ha ban song thai no na ka ni ka kam lese ka ba karta kalanang ya manginum la ban shu beteng sa ka ni ka kam mo wat mangaru ngan ha ban song thai hi ngam la ban ong ba ngan song thai na ka ni ka kam hadu shwa bangan yak bangan num la ring men sim shu yan ha hi ban song thai ya ka por ba bang ban ailem i kiwi bangini kit ling korlem ya ka ni ka kam shukri pat ba te kiwi pat ki ba shimti hadin kin board ya ka nuksa ka ba bha tinga snow namar ka takaraw ban ai khubli kerpang se hisin ya phi baro kam tam yurang badong bo secretary dong bagilala ban pini ya ka ni ka nuksa ka ba bha ban kin show ban kin diap ngange athai phi kamne de pisala jong mo de pisala jong ni ta hapan dek sempil su show te kapani ba philum philang daga jingnang jong phi ban lum ban lang ye ka pisa ju ka dong phila ban pini ngi ni ka office trekam ju ka dong ni ka yeng dong ka ba phila ban penakam bat ngi kum ki pat baru ngi di ban shim me ni kum ka jing hikai ka jing start o plane lara ki nongelam ji ki nang ban ken show ban ken diap ya ki tu ki jing no senyang ge jungi hai nui bental ni hinui kom ngini i shisha ye ki kamba ki kam ki ba frau ha ki dong ki snong ge jing tiga baar pat ka bang kwa ban keren nganget ni kanton ha boro ha pring jupi we ha jingmut jupi
ngam ardatin babaro ki besong hani ki dong te ki MLA jungi pat ya ka surat ki le ben mo apa kata tekan don be adon bon bret pum du mo hakini ki banai bladat te ndoi ka roi pi nadu bang job nga klem song thai badi khun kam dei tang ni ka surat hang ni po like on mauri nong lum ka plus new job ra thai kleng hakani ka constituency hakini ki assembly ki snem kam shim don ka jing pikir ban marmot ban penbahai ki surat na kata dau kat shabale phiong ka nong krem phiong ka pom la krai phiong ka light kor phiong ka pranai la isang sot shisha ki surat kisrok ban chui repair malu malarum long shu wa ban le te ngam sim song thai ngai tri sitom bat ngenget ba ngam kwa banong ye hang ni ten re nget ba ngin la ban pen bha ban marmot jana yi ni kisrok ki baron ha ni kisnong bat ngala ai la artli ki sithi ngala tho saka sarkar bat ngenget ba kani kisrok kanum long sa kumni adu ka bukut katem ngani khun hi ban penbah ban marmot bat kam dei tang ning ong yepi don shibon tamba hage bri bat kadi ka jing penbah yi ni ka surok namar bakal bon ba e ka de hne po lai kon nong lum te ngasno hi padon kam ban don ka jing kendo pat ba shi sen ang song yi nong lam snong ba kin no mi ki pat ba snong khnang ba ni shai ni tip kumno ban penbah pat ya ka ni ka surok te ya sha shitom sa katu ka ni po le si pla sha shitom la kata mo sha shitom sakat tu kanipor takabang yo ban penbha ya kini ke surok pat ru ban le sibon ki ki kampat ki bangi de ban le kom ki nongelam ke jing khublei ka bakarpang ha gani ka por nasngo ka de ban le si kong drasila karngor mo i bolong i trai jaka ngala i lengo mene ba ngala kendet bang i namar bang atip ha ki de ki nong pranai te ki ban le i tip ki nong pranai i mat bi de kimi ju secretary man trai la khot smo bha mo tendai ngapai ikimi jong urang badong pan ngami ong kum nuin khot so ha te ikimi ju secretary tendai ngas nu tho iwan hang ni namala khot smo bha kum ke jing puram mo ka dong ka la smo puram iki khamnya ra ki ni ki sngi ngan ong yepi ya ka ni ka men sim ka ba kluot ka ba sebun ki long shwa man shwa jingi ki sebun mo ban ai jaka ban shna surok ban shna ying shnong ban penbu ye ki top PhD Ndai mentang i bagani kar kom prakat sebun kala kim mo kala kim watang man penhe surok ru sosat terang kar kom prakat jibri ka bakim madu kata-kata ka bakim ai tudot tang shiput ban penhe ka surok kala he nanang poi harum karit namar palai ba ngikim jimut kumki brio te kani ka dei ka nuksa pa seisin ka babha ka ba mapi mo kong dra philapini te ngai khublei na kalenga jonga Boleh nang ikir kuih pi kum jo egi yang kesem ke jom pi lingba kani ka uniu senyang ubah kerau ubah pilano yang kani ka dong karteng ni jom pi kani sa jingkan mau kani ka dong kani kan mau wala don kawi ka long kami na pernai wala rakam dei ka trais nong ni dei kala ais ngopha ya ka dong bagin dio pan peniang ya ka yeng dong kubli sibon Gajing ko ko bitan mo Office of the Dorwar Dong Latkor Mauri Nonglum A Williams Imshit East Castle Shillong 10 Jadi kapol dengan cut ribbon belate ngadak jong ka jikni pa ni kamera mo tingin dia tap tilang bawa ko mata ka sini la pli ya kani ka yeng dong dong ka Nonglum A Ini rumah, kita ekspor lihat. Bai ki wei bla ajing kan ki kan thop i ka kong di khar ngor na lor ki wei Kadang nong lum ayo ya kaban snya ya kan ka yiem bat ha kaban kok masku ya kaban ong ai phi ba hay ka jing wan ka jing i naka bat kat ba ba kini ki kun ha ni ka por mun ta kalong ka daw ba kini kirong ba naka ni ka dong siapa yang ada jaka na kayeng ka jing i sa kumta ka jing ya su thu tumur lang bro siyeng Nila kloy ya kaban ay ya kan kacaka pijat ya kaban snya ya kan office kalong ka ba
nao halu kata ya ka ba kadong na po jong kanika dong dong lum ila tray ya ka museum ka ba kumen ya ka ban nya ya kanika yung kum ka office at pelong ya ki committee prepare lada mga ngabla ya ka ban aya kanika jaka ngan kum ka dong pimla ya ka ban pendam ali ban pelong meeting ndray kum gayeng kasem ijak na kacing suit bat na kacing suburom ya pi kum kadong habang iyo ya kamansiam kaba pi tray ka kam ko ito kadong ya kacing ha liwat so kadong ba na kamansiam kacing kacing pi ya kadong bat ikabat ko po sa pi so pi haba piwan ya kabali kundo bat nga punta nakamuseum kacing bat nakamuseum kacing kumen haba ya kaban ay subha ya kanya kajaka kanya kadong nang ba video ya kaban bentelun ya kakam kabadon halakajong kadong kaban pisyong ay kublay ya MRA Joey ibadan burom bag ibadat Tracy Tamru MRA haka konstruksi ng Pram Kuchungi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.